khubor ka Batesi TV. Hadien ba la lap ïa ka met ïap jong u heprit uba dang 7 snem ka rta, u heprit Kyrshan Bor Kharmudai, ngi la ïoh ban ïakren bad ka mei heh jong u kaba ri ba sumar ïa u namar ba um don kmie um don kpa shuh. Ka mei heh ka la ïathuh ba u don arngut shipara bad u dei uba rit duh. Ka la ïathuh ba u dang shu sdang ban leit skul bad u shong klas nursery. Ka la ong ba u dei u khynnah u bym ju shang bad u ïalehkai tang para khynnah ha ka jaka kaba don marjan bad ka ïing. Ka la ong ba kim don nongshun bad no bad no ruh bad kam tip mano ba leh ïa kane ka kam. To ngin ïa sngap ïa ka jingïakren jong ngi bad ka mei heh jong u. Ngan ong kumno kumba mynnin ba ngam ïohi tei ba leh bano bano ruh. Ba shu leh bata shapoh sha surok. Te ngam kum ïohi tei bano bano ruh, te nga ong kata. Te ha ïing nga ïa dei shlong, nga pdiah shlong. Te ki ïalehkai ki shipara te, ki para te, shipara te ki ïalehkai bol. Te uto bym ïalehkai bol re, ïa nga ïalehkai, ïalehkai surok ke. Ïalehkai lynti kam shu ïalehkai. Te kumta hi nga pat nga ong lei hi te nga te ngan ai buh sha pyllun. Ngan thiah noh sha khyndiat, ngan ai buh pyllun thiah noh. Te ba ïalehkai hi hajan te bym ju jia ke ke te ngan thiah noh sha khyndiat. Te nga khie pat 4 baje. Te nga ong pyrta, te ong ai shai tu ym don re. Te nga la leit wad shatei ken. Leit wad sha ïing jong ba sa marjan ym don re. Ym don re. Te nga leit peit sha la palang ruh. Leit kai sha tu ma, tang tei ruh, tang tei ym don re. Te nga la leit, te nga la leit phah wad ïa sha ki khun. La phone ïa ki khun, ki leit wad la shatei ba u khyllung ym lap re ma, leit wad sha ruh. Tang tei ki ïa wan kine ken. Ïa wan la. Haduh dang ïa. Te ngam ïohi te khmat ba mano u leit bad no, u wan u leit bad no, te ngam ïohi ba nga thiah ha ïing te. Ngam ïohi re. Oh, don hynmen. Don hynmen. Katno ngut shipara i don? Tang arngut. Arngut. Te kiba phi ri ma phi ïa ki? Ai, ri ma. Ka dei mei heh. Mei heh. Kim ki pa jong i pat? Pa jong i ym don. I mei pat? Ym don. I la khlad ne? La. Mynnin i khmih skul da mynnin i shong ha ïing ba la thiah slem. Te kumne te kan. Na te i leit skul ha Mawshynrut. Hai? Mawshynrut. Dang i la suk class i? Class nursery. Ai, man ka poi i ïalehkai tak tu shipara ba i ïalehkai ban thiah hapoh, kan ka ïalehkai ba. I ju mynnin i ïalehkai mynnin i ïalehkai ban thiah tu. I lok ra. I ïalehkai mynnin mynnin te. Jia re kem tu don. Kata shai shai ruh. Wan beit, ha ïing ka man ta ka, ka khadi u, i Aisha, i Danra. La katno snem i mei jong i haprit i la khlad? La dap 2 snem. 2 snem. Ka hul ka beit ka shu te, i Danra. Kwah ïa put ïa kwah leh dusmon. Ano, i Danra te mo lang la ka ta, ïa beit beit te la ka. Ngan khynnah te ba heh. Oh, nyngkong i phong jan jyrngam. Ka shot ba jep. Oh. Jyrngam. Ka la, i mat i la wan law trai, ka phong da ba saw. Phong, ka mut por ba jia i phong ka da shot ba saw. Stai ruh. Masha Allah, poi shipung pat mo. Ka ki nang tip da mana ba i lam mana ba, ïa tu, ïa i da. Haba la i wan sni sa da wan lap la. Mynnin katno baje ïohi last ïa i? Mynnin ïohi last to 3 baje i ïalehkai. Oh, 3 baje. I ïalehkai ki shipara hi. I ïalehkai hi, i ïalehkai bor. Te itu por i ïalehkai bor re, i ïalehkai ba shapoh, i ïalehkai na shapoh kan. I phet na shapoh te i ïalehkai. Anu katu por pon i shura. Pon i shura te nga pa nga thiah na hyndet nga. Ai dei khlong nga ïa thiah pynban kan. Aki sa baje kan sa. Ynda shu. Wan lap shura. Pynriewspah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Balei phi ong gate haba ngi don la ka jong ka kyntien Khasi, khyrdop lane phalor? Plie lane khang ïa katu ka phalor ngi ju ïa ong. Sa kawei pat, ka ktien Khasi kam ju ong ban ïa kiew ïa u ap, hynrei ngi kiew ïa u thiep. To da ïa kynmaw kyndit ho. Khasi. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.